ka all Meghalaya Sarwa Shiksha Avian School Teachers Association AMSSA STA ha ka arwetrik urisaw arajal arpusaw kalaray benweng no shwashipor ya ka jingyakhi shongkalany mungor kabakila penlong Madan Malki hadian ka jingkular jong ka sarkar masapin kiw no ya ka tulab jongki kumbar shupin kin mau ba ka AMSSA STA kala penlong ya ka jing shongkalany mungor Madan Malki nadu ka shitrik urisaw kabalakan jo arwoi Sngi minta kasngi ban penbor ya ka sarkar jilla bakan penkiw no ya ka tulab jongki khatlaya jar ngut kinaw hikai SSA da 6%. Nilaray benweng no ya ka jingyakhi kadai hadian ba ka menteri sarkar ka kong amberin lingdo kala pentip syaka association ba ka sarkar kala menjur ya ka jingdawa jongkinaw hikai SSA bat kansashim rai hakine ki kindiat banai banwan ongu ba bitter terniang kani ka rai kadai hadian ka jingya kandu bat ka Dr. Amberin lingdo ka menteri ka tenat ka koit ka kya bat ka badai ru ka nong ai kitien ka sarkar jilla ula pentip ru ba ka menteri kala kran syai ba ka sarkar kampat la ban pentip ba hadukat no kan kentiu ya ka tulab bat lanu in kentiu ula benrap ka association ka yang scam halor ka jingdawa ban penkiu ya ka tulab da 6% da ka babu hakmat ba ka jing penkiu tulab ka bakhaddu kadai prasna menshwa ka ta hausnam arjar khandri ka AMSSA STA kala pentip ru ba kala rai ban pensange no ya ka rally ka ba kilakot ban penlong ha ka arpulai trik risaw arjar arpusa